Na kata ka eh ka shon hapoh ka constituency hi baroh kawei. Ïa ka jingeh hi baroh kawei. Hadien ba la jop nga phai ïa ka constituency. Ha baroh ki liang tang ka jingduna. Ngim ong tang nangta la biang. Tang ka jingduna sta. Hapdeng kine ki jingduna, ngi trei shitom don ki shnong kiba la duh jingkyrmen, kum ong president mynne, ka shnong kaba lad, kumba la duh jingkyrmen, kaba lad ha kato ka por ka la ready ban ïa phet shnong noh. Ba la kut, dang dei ha ka por jong ngi. Ka shnong ba lad, dang dei ha ka por ha ka jingïalam lynti jong ngi. Kam dei ka jong ngi, nga trai uba la jrong ngi, un ai ban ïada ïa kaba lad. Uba wat nga ruh nga la duh ïa ka jingkyrmen namar ba ki ong ba ïa kaba lad ym lah leh ei shuh. Wat ïa kaba lad ym lah leh ei shuh. Ngi lah ban pynïada hangto. Ym dei shuh tang ba lad, mynta lei baroh arliang. Baroh arliang. Ka jingkyrmen kaba ngi angnud baroh. Don ba kynnoh ba u Bah Pius u leh aïu. Hynrei ba don kita ki briew ong Bah Pius kam leh ei ei. Hynrei mynta ka sngi lada nga buh ka meeting, 7 baje nga la pyndep artylli, kawei ha Rangja Dong bad kawei mynta nga dang la pynleh. Lada dei kum ha ki por mynshuwa ka mut ka meeting ka mut la wai, nga ban wan la poi 11 baje. Lada ym dei ba ngin lah ban pyndep ïa kane ka surok na Mawpud sha Bamon. Nga pyndep mynne mynsngi haduh 6 shiteng nga dang wai meeting nangtei na Kupsura. Nga beh nga poi 7 shiteng hangne hapoh Rangja Dong. Lada dei mynshuwa ka mut ngan poi tip kata por nga dei poi lada ngi ïaid nang ba Ranikor nongnah. Ma lai saw kynta te. Kita ki briew kiba la ïaid nangto, mo ki la ïaid nangto. Kita kiba pyrta ong Bah Pius kam leh ei. Hynrei lada ym dei ha ka por Bah Pius kato ka surok Mawpud Bamon mano ba pyndep? Mano pyndep? Ka Nongrah ruh ka dang hap ha kajuh ka Presbytery bad ka Rangthong. Lashai lasngi ynda la don kano kano ka jingïaseng, la ba dei ha Umpung, la ba dei Mawpud, ngin ïa ïaid ïa kane ka surok. Lane ha ka jingïadei kur, ïadei mo ha ki kam sngewbha sngewsih, ha kano kano mynshuwa ngin ïaid ne. Ïaid nang ba kan nangne ngi khun Kynïong, Kynïong Kiew Nongnah, poi Ranikor khong waiñ, ne poi sha Umpung ne poi sha Balat. Ngin ïa ïaid lashai lasngi lada don ha kino kino kam. Kiba la angnud ym dei shuh tang mynta san hynriew snem naduh ka por Assam ba ngim pat ïoh ïa ka jylla ka jong ngi. Hadien ba ngi ïoh ïa ka jylla, i Bah Bak i dei MLA nyngkong ruh na Mawpud, i pyrshang ïa itu ha ka jinglong MLA jong ngi 10 snem. I Bah Raswai ruh i la pyrshang, ka la don ka dak khyndiat. Mo ka dak pyrshang ym lah leh. Tip Bah Danggo te ngam tip, la pyrshang ne em 20 snem. Kita ki nongphat 40 snem kiba la ïalam na ka constituency ka jong ngi. Hynrei ha ka por, ha ka jinglong nongmihkhmat ka jong nga lyngba ka jingïatreilang ka jong phi, 5 snem, tang hapoh 5 snem ngi ïoh ban pyndep. Kita ki kam kiba heh, kiba heh. Ngi phai hapoh constituency, la phi don bahaïing hasem shapoh Warshalyndoh. I Bah Phom i dei nangtei na thaiñ. Mo i dei artat ruh i president jong ka zone jong ngi, i dei ruh i secretary jong ka party ka jong ngi napoh ka Ranikor Circle. Ngi phai hapoh Warshalyndoh mynshuwa. I Bah Decider mynne i ai jingkren hapoh Rangjadong. Namar i leit ïa ka duty election i ong ba ani hato ki por lada ngi leit shato. I ai jingkren ba nga ma long kumba phohsniew mynta la poi shato. Ka jingkylla kaba la pher bak la bak sa kylli ne i. Sa kylli ne i. Ngi phai baroh shi constituency sha area Moskola, la mih na shnong jong nga mynshuwa ban poi sha Moskola ym duna ïa ka 3-4 kynta, mynta 40 minit la poi Moskola. Mynne i Bah Decider i ong ba don ki rangbah.